ka party bad kiwei kiwei ki nongïalam na baroh kawei ka Ri Khasi Jaiñtia ngi la ïoh ban don bynta hangtei hapoh Delhi. Bad nangne na Mawshynrut ruh ngi la ïoh ban leit katto katne ngut ki kynthei ryngkat bad u General Secretary jong ka party, u convener jong ka Youth Wing, i Bah Pynbiang, ngi la ïoh ban don ryngkat hangtei hapoh Delhi. Bad nga la ïohi haba ki la mih kito ki news hapoh social media, kine kiwei ki party ki la beiñ, ki la khoh ba ki ong ba ka dei tang ka issue politics. Bad nga sngewsynei ïa ka jinglyngkot jingmut jingpyrkhat jong kine kiwei ki nongïalam jong kine ki party ba heh ba ki khlem sngewthuh ïa kaei ka daw ka thong balei ngi poi shatei shapoh Delhi. Ka daw ba ngi poi hangtei hapoh Delhi ka long ba ar bnai mynshuwa ngi la shah khot sngewbha ha ki paralok Garo na ka party GNC ba ngin leit ban ai jingkyrshan ïa kato ka jingdawa Garoland jong ki. Bad ngi la ïa ïoh ban don bynta. Bad kam dei shuh kaei kaei kaba thymmai ba ngi ïatrei lang bad ka GNC. Namar naduh u snem 1995, 96, 97, u nongseng jong kane ka party u Maieit Hopingstone Lyngdoh u la ju ïoh ban ïatrei ryngkat bad u leader jong ka GNC u Clifford, ha kaba ki ïa dawa ïa kane la ka jong ka jong ba ngin ïoh la ka jong ka jylla Khasi Jaiñtia State bad ka Garoland. Bad baroh shi katta ngi la shu ïa dawa kumto khlem da sngewthuh, khlem da ïohi bha ïa ka lynti, hynrei da ba ngi poi hangtei hapoh Tura pat de, kine ki paralok Garo ki la don ka jingïasnoh bad kata kawei ka seng, kaba ki tip kum ka National Council Federation ban dawa ïa ki jylla ba thymmai. Te ki don haduh khyndai tylli kita kiwei ki jylla kiba kwah jylla thymmai, bad ngi ruh kum ka party HSPDP ha kaba biang por ngi la ïoh ban ïasnoh noh bad kane ka hapoh ka shatri jong kane ka seng, bad ki la khot sngewbha ïa ngi ba ngin ïa don ryngkat hangtei hapoh Delhi ban shong ha kata ka madan kaba ki khot kum ka Jantar Mantar. Baroh kine kiba don kino kino ki kynja ba ki kwah ban leit dawa na ka sorkar kmie hangtei hapoh Delhi, ki ju pynlong ïa kata ka jingïalang hangta hapoh Jantar Mantar. Ba ngi la shong hangta ar sngi ba ngin pynsawa ïa la ka jong ka sur ba ngin dawa ïa kata ka Khasi Jaiñtia State bad ki Garo ki dawa ïa kata ka Garoland. Hynrei ïa ki paralok Garo pat de nga kwah ba phin ym sngewthuh bakla. Ïa phi ki paralok Garo kiba hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Khasi, ym ba da ngi la ïoh ïa kata ka Khasi Jaiñtia State ba ngin kynjat noh ïa phi ne ngin beh. Em, ngin kdup ïa phi namar phi la shong phi la sah, phi la long trai ha kine ki jaka naduh ki por mynbarim, naduh ki kpa tymmen, ki mei tymmen jong phi. Phi lah ban don u dak jingkylli ba heh. Balei kane ka HSPDP ka dang kwah pat ban dawa biang sa kata ka jylla nalor ba ka la dep pynïoh ïa ka jylla Meghalaya, ka kop ba ka dei ma ka kaba pynïoh ïa kane ka jylla, balei pat ka dang leit biang ban dawa sa kata ka jylla Khasi Jaiñtia State?